sarong bahkan ka parti and balapan kela marrep igi marklau usun sar ulah terpat bat usomare klau kila kela marrep baki nong rep jongi hakane katan jongi kila yonong haba kila di usun sar na usun sar daka jingya tray rengkat bat ka district council laweng ya ukajana kabadai bansiu ya menta hakajing di usun sar bat igine himar mar klau gibal kela marrep kajingai kublai kalai chaka parti NPP kabala perkhat ya kinong rep hakane ka than jongi kinong rep kindang yai yo ya kijing yarap ngisong tho bahagine kipanai baladep kador jong sensar kalahyar andrei ka sorkar NPP kalabu ya kata ka compensation ban ai yam ta kita kinong rep sensar kibaladunong balai di yang sensar hayau kata omdan keno ke parti kebayalap ya bentak kinong rep kadai tang ke parti NPP kaba perkhat kaba soto ya ka kya ka shon jong kinong rep jongi hakane kathan jongi parlok be ngala abangan ong da kajing sarong baha kajing penyat jong kane ke parti NPP ajar klur tengka perlok beid bakine ki than jongi ki snong ki thao ki nong kendong kilayo ya ki footpath kilayo ki mau jingking kilayo ki madan lekai kilayo ki skul ter nang no kawan kata kapisa kawan na ka sorkar ka bapenyat da ka
NPP parlok bein. Pi baro ki long kwe ki badon hang ne, bat kumjo ki jangka parti NPP, bat kini laingut kini ada ya ki Kristan barok ki badon hakan ega jelah. Dai nomor kadang-kadang kita poi sedu Delhi ban ong banginum sya ya ka UCC bahkan wan hang ne hajela jongi. Nabu ka jengkeli uba Vincent Pala. Hakapor baka Manipur kadang plo kadang ing hang tay baki tay kila le nyon ben kila thang yaki ying mane jongi Kristan kila peniap yaki kon Kristan jongi hapo Manipur uba Vincent Pala usngap jerjar kam ong sikentien dainam dayong anda mentan dal ajan collection uang gumno uang anyada yaki kon Kristan baro parlok be kadi kapor kala dire hi te pinum long MP show kulay sibon. Palok nangong tangkaway. Bangi ngidon haka party kabadon kanong rim. Ngidon haka party kabala ban yalam yangi syakalaway kabapernay. Ngidon haka party kabala ban ay yaki jingirap yamta jongi iway pi iway hakane kajela jongi. Palok bit ngaong sa kaway. Hakine kisngi baladep. Ngilo o presiden jong ka BPP jong ka parti pra. Laong bahana anwan ra ya ka artikel lais pa nyo puway. But on pendam no ya ka district council. Ka district council kaday kabayada. Ya usiap yu kendaw jong pi. Ka district council kaday kabayada ya ka riti dustur jongi. Ka district council kaday kabaay lain lut yang i kirit pat hakan ka jela jongi ngidon lai teli ki district council ngam laban sngoto ayu umut u presiden jong PPP daw ka baong bangin wanra no daka artikel lais pa nyo huway kalong kajing bakla ban yalam yakipaj ba syakata kajing mut banong wanra ka artikel 371 ka parti NPP, kaong bangindang penklain syusyu yakin district council haka jelajongi. Bangindang ay bor syusyu yakini. Kadai ka parti NPP kaban ay yakata kapisa kambun syusyu yakin district council bakin yo ban pentrai kamhok. Parlok bi kane ka parti jongi. Ladangi penjob ikong amperin lingdo. Ngingej scam bai kong amparin in sa budin ban itu no ya kaktin kasi hang tay ha parliament hapo ka kernit ka bapra ban ngingej bai kong amparin in sa le kan kakam badai hang ta ngin sa yo i ya ka buram ka kaktin kasi kayo parlok bi syania teli hakan ka parti NPP syania bangingin tray yakini kikam kadaw kalong bakal adon kajing elok hapdang ke NPP bat ke BJP habang iyo bamdon kandidat BJP hang day hang ne hapo ka election MP menta kiway ki parti kila keno ki ong kumno ki ong ka NPP kadai ka BJP bat ke BJP kadai ke NPP nga pensyai menta sngi Ahmad jong pi ko parlok be baka NPP kadai ka parti la ka jong ka BJP kadai la ka jong kanong rim jong ka NPP kadon la ka jong kanong rim jong ka BJP kadon la ka jong te namar kata nga tao ngaong kane baro kadai tang kajing elok bangi don haka sorkar jong ka alliance
ngidon haka NDA hang tay Delhi badhang ne hamegalaya ngidon haka MDA tu haka ne ka sarkar jongi menta UBJP rudon UHSPDP rudon UUDP rudon amdan jingya per AA habaya trailang haka jingya te parlok namar kata wanum sautu bakla parlok be bagi wan kiwe ki parti ki pen sautu balada hijab pitap hak NPP kalong ngobat hap BJP bakla kan NPP kadon lakas simbol lajong ka parti simbol jong NPP kadai ka kot baka simbol jong BJP kadai ulotas kabamlong banong baka dai ka ju parlok be nga pensay ki barok ki jing syak keno hakine kiski balalet kawe deng akwa banong ya kane ka parti ka bathamai ka batang sumi ngiyo i ya ka jing yalam bakla jong kane ka parti BPP nga so thamula bang ayo i ki social media comments ki ba live ho judge ki ba mi ngamlaban mudur ba namta ka election kinmi kum kine ki judge jinglong hakine kiski beladap ngilayo i ki comments ki belai po judge ngilayo i ki akor jong kene parti thamai hang the ha sning habang adang edon mga ba preston tensong ikong amparin idang ai ka jingkren ladon kita kiba pertanang tay na kendong ha upra ndalaong subha yas ngapjar khilik no siyeng kidang perta susu ha upra ki volunteer jongi ki layalam ki sabar sa surok anda poy surok laya syo yadat kata mo kata ka parti ka batmai ka baong iit ya kajat benriu ka baong in yalam ya pi sa kalawe ka pernai kata mo ka parti ka baong ka bangi buram ya ki para kasi para do prasnam ngabo ka jingkeli ya kinong yalam jong ka BPP hatop hiburam ne em ya kilong kami ladap hiburam ya kilong kami kumno ki volunteer lane kinong kersan jong ka BPP kitim da kasi kasang ya ka madam amparin hang thi sning onda ilami na ka jingalang imut bankiw no apo kakali kilawan saungut kibriw kibaong haupra bat kidatim da kasi kasang yai katamo kajingalam kadai kata karukom ngabo kajingkeli kalong kabakya bar nga ong habang nga pet ya kane ka party BPP ngai kidon tanggi bar kibriw kwanang balastat kidai kinong hikay kibadon ka doctorate kidon kinong hikay po college kidon kinong hikay po nehu anda kidon kat kita kibri balanang lastat syano ka disiplin jong ka parti perlok bayet syano ka disiplin pihikay yakine kinong kersyan jong pi bantim na kasi kasang haki comments unong yalam ula keno ikinong nong yakirang ba balang baki supply la nakisam yakakyat ana menin yoi pade sakita ki komen ki baklemakor ya upadar ngabo ka jengkeli haupra pihikai gumta se lara pihikai gumta pilayalam bakla yakine ki kon samla jongi bat ya kalawe jongi belada amdai kumta ngadawa baka parti BPP kadai ban disiplin ya kinong kersan jongki lada ka ne ka parti kadang kwa ban ya jengai hakalenti ban sensar ban sumar ya kibreu kibadan hapo kan negari jongi kadai bakan long ke parti ke berdisiplin kumjo ka parti kongres don bun na pedeng jong pi hang ne kiri orang ba
Lese hakajing ya day jong pi bat ka party congress da ki post nem. Kalong ka jing ya pi lese bapin dekat no ya katang ka jing ya day. Nrenga nga kwa ban kentu ya pi baro sumbaha bapin mi no na ka party congress ban kersyan ya kanega party NPP. Kumbalale UMDC ba karnes nga kwa ya pi baro bapin ya perkat ba. Baka day kane kalat ya pi bapin pen ya kadak ke jong pi banwanra ya ke jingkela ngidon kam ya ke jingkela hoy kaladon kapor ka samoy ya ka kongres hakito kisnem balalej andrai manta om don syo kane ka parti kongres kelalong sisa kum kata ka suloy kebala sarang perlok bein lapi tep sau kuli ban siat ru kam betei syo perlok bein namar kata ngakerpat ya pi bapin sobaha Bapin pai no sa kanega party NPP kadai kane kabadialam ya pi sya kata kalawe kaba pernai syabangan syong kerpat ya pi baro sa sisin ha kakot tang ini bah kaman kita isedin kibu to sobha mo ha kakot sa sisin ha kakot kublai shibun Kublai shibun asal ya ki jipenchai ki jongpi kam tam ba pilayo ban penchai ya ki babun ki breu ki sanut hakinong kendong kam tam mangi sanut hak bede rangkat bat ka CA ka UCC bat ya kaneka jipenchai halor kaneka artikel laispan yo kuwe ngilayo ki jingchai la ki jipenchai jong isal sang pliang ha kaneka por bat nginom don chu kanono ka jing artatin kini ki jingchai ila penchai halor jengi ha ka be de rangkat berkini ki balong ki mau jen thot ha ji perkhat ki jongi mentang la syai ya kani ha be de rangkat bat kini ti kublai shibun asar nam takini kitin ki jong pi ka la ai ki jing mentoi bat ki jing pensai ya ki babon ba ki be ban ya don ha kani ka por bat angej ba leng ba kini ji pensai jong isar ngila bat pensai sya ki wei pat ru ya kani ka ju te ha kani ka por nga sobha ka don kini ko bigi pitip sobha man kerpat ya ilidar ibadai na po dolun ba sobha ba wan chandisha khamat bani kendu ikino kitkam jong kaparti mo lidar na po dolun te ka ne por ha chwa bang sayo biang ke jing kren ngini yo ka we ki jing ruai nei we kun samla te nga sobha man kerpat ini ban ai ki jing ruai sobha ba wan chakmat ban ai ke ni ki jing ruai ha ka ne ko por Hello, check. Hello. Hello, check. Hello. Kublai pi baro di ngidan arteli jing rai ni kapor kawe bangin rai ni kong kande khtin ong we ba baro ni ju asngoba million dreams baro ngidan la ki jong ki thong but hala ki jong ki sab ki ba uble ula ai close my eyes and I can see the world's waiting up for me. That I call you. It's like a way getting right. Haktin kasih getting right jongi. Ketung bing larai mene getting right bing sisian. Idon yalah kahok. Baru idon yalah kahok bangin jit yang mau mikamat. But nget bangin long kiba start. Kenang ba ngidom babi hadir. Music.
She sang her cousin's name, Cookie Parok, Shenrang Kentay. Banjit kinong nikmat hala, kidong kitan la jong. Klem danyo shilang kmat lahat sorni hanong kendong. Samlarang ba yami pat ba paro, banjit laki kertong. Ngidon nyala kahok bangin jit kinong nikmat. Ya kawat nom nyusting nomor kadon nyala kadon. Ongga kabasya penbor, hey ho kahok nom kenti. O kadai kahok jong nga bajong pihi. Jing roi jing par jing habarok kasyong hati jong pi. To trade a kawan sim kung papitu haswa ban yeng. Ban im kerteng ban sa kanam luksa ya kilong dien ban wa. Ngidong nyala kahok bangin jit kinong nikmat. Kawan nam nyusting nomor kadon nyala kadon. Ongda kabasya penbor, hey ho kahok nong kenti. O kadai kahok jong nga bajong pihi. Jing bang sam, jing bang klon, watch out bakin sunshine. Ya kari, tu yang bangga, udah maki bang wanra jing kelam. Gidot yala kahok kinong nikmat. Ya kawan nom nyusting nomor kadon yala kadon. Ongda kabasya penbor, hey ho kahok nong kenti. O kadai kahok jong na bajong pihi. O kadai kahok jong bajong pihi. Hoi go, hoi go, hoi go. God bless you, boy. Kublai Shibun nam tai
samla la pediang badi para jang i kibal ai kini ki jiruai kiba pensyok menstream nam ta jang i bat kiba hikai yang i bangin penankam hok ya ka hok ke jang i kum kinong jit na ka banta kinong mikmat ki jang i kuma ka jiruai karwai ngiru ngin penankam hok da ka ba ngin lech ki jakat sebut ki jang i ha ka khat khanai tarik manum penleno ei ya ka hok ka bangi dei bani yo ti tongin ai ki sapti kerpang na ka banta jang kini ki samlak la ki jing ruai te kini kapor ngini yo ki jing kren sa na isar Preston ibalong ro i honorable deputy chief minister jang ka state ki jangi ibalong ro i national i state president jang ka parti NPP ka jangi ngi kumangi jutip ba isar idai inong keren iba sultanat ba bat umlay tang ba ilong inong keren rai ilalay inong trei kumangi la yos ngo na isar siyang piliang meni ba akini sansnem balalek daki lai saw hajar ba ilay rahap na kabanta ban penyo rong haki surok kibadang day surok kandew idai inong trei ru ibalay rap sibun ban ketiu ya karoy kapar na kabanta kastit ki jangi bat hakini ki dong ki tan ki jangi tesar ngir kwa ban yo snow ya ki jengkren bat ki jeng pensyai na pi kuma pi julong nong kren uba sultanat bat uba ai jeng syai nang tagi babun ki basa dom tesar ngi ang pi sim ya kapor ki jeng pi hakani kapor ban ai ki jengkren U Presiden u Bapeniat ya ke jingelang ke jongi banong sit kinokit kam jong ke blok NPP hang ni mau kerwat ke Malaysia hajar ngu da ke jingia trailang nakaliang jong ki senglong kemi ke parti nakaliang jong ki kun samla jong ke parti ngilai alum yalang hakani ka sengi hakani ka madan kabadeiru ka sengiyo ngai kublai kerpang yai Dr. Kentiu ibaderu u Presiden jong ka distrik jong pihang ni iba peniat baik peniat renti ya ka parti NPP hakini ki arteli ki konstituensi ngia don lang hang ni kini ki riu rangba barok ngai kublai kerpang ya u riu rim unong yalam jong kini ka tan jong pi ba en bin raswai balalong UMDC labun teli kisnem ia don lang ban pensingan batru ban yarap ban pensyai ya ki pajba jong ka mau kerwat bat kumju ya ki pajba jong ka southwest Kasils Barokaway ya don lang hang ni kini ki MDC BE jongi iba karnes way na kinong yalam jong pi ubat trei semat ubat trei sitom bat kumju uba pantin sibet unsa ajing keren udai ukpa khun jong i Dr. Amprin lengdo kaktin ka ong habayulong kawai hakamet hakamensim lada imwan ni kentei ruwan usenlang te supet ya i te kalabiang ni lada pio i uba pantin kalong goma pio i ya i Dr. Amprin ia don lang hang ni ba hima syang pliang ladep ai ka jingkren menne nang takini kiri rang ba ki badon syadin jong akublei sia hajarngu namar ngamla banjer kerteng kapor kaya stet kerpang ya pikin nong yalam ya piki long kme ki long kpa jong ka konsensi mau kerwat borok kawei kublei sia hajarngu pilaya pelut ya kapor ya kesengi kamtam hakajing sit kerang jogasngi penban biasa sitom ban sengap ya kaji pensyai na kaliang jongi te ngahap ban keren kamploi menta namar ngahap be sakawe kejingelang ala ong lepai ba kernes wat sengawe Maria Dep kadi kejingelang Maria Dep keren nang ni ngalet be sakawe ke public meeting hang te ya so yong te ki long kemi ki long pa ki samla wat ngawe ngin se kendu pat ahakawe kapor hakine ki khendiat sngi hakajing ya jong kane kajing yalap election kajing klut kabam itu ithau su wei u candidate
ulai kanbas ban pen long no ban pen kesan ialah ka jong kan nong rim ialah ka jong kan nia ka jutang mangi na ka parti NPP ru kumju hi kiwei ki political party ru kumju hi wat ki tu ki independent ru ki alap election ban pen kesan ialah ka jong ka jing ngau ka nong rim ka jong ki bat baro kaningan ya thu ya pi ka de ka babha sudah mdon ka weru ka basdeu Henry kabakado ban bisyar pat de ma pi marway ha itu ikamra ha kendong ha kajaka tebut leno ban yasyat ban ya kemen ha kakot lene hau tau pra lene hau tau ngam ngeje kata ka leno namar ha kasngi kabakado ban le tebut kumongong epi Siong marway. Iba arden ni melak balilang. Uba duk perstun ruat bat ilok lajong melak balilang. Marway. Kata dia kecil sisa te. Mendere kilong kemi kilong kepa. Marway. Long tik kumbalabu kerpang ublay mangi kibriu. Hakabak hadu ngihap ai jingken marway. Kane kalong kabapla bah kane ka election ba kala theu lepas jengai ban ngap ban theu ban pek ya ka jinglong iwei ka jinga per kalong tang ka wei ka babu bet renti unong bu unong tau ngane thu pi kalong kabapla kaya per tang khaniat ka election commission kalong ba ha ka por thebut Sya tangkat prasnem sejurong. Nrei kat ba haki benta jong ka jing im jong iki briu. Ka bau blei ula tau labu. Sulong bait nado dangka. Hado bandayap. Tang itai jing aper. Teka ka bangangamut ban ong hang ne pikir ba. Kilong keme kilong kepa kikun samla. Namar kane kadeka juk kabakam pela kabendungkong ka social media kadon hakakti jongi ka mobile jongi kadon hakti jongi piong ubomnang ya au biru ban page ya ka social media tunang pinong ki baduk kanuro ya i mobile hi ban sondur tenang itu lupa dai nom dai tengayoi bahkan ne ke social media teng kaya lam sebabakla pitip ne pimtip ke social media pila ban bodur kane kecing start ke pertai menta lada don kibadon tangi wei pada aci pau teli ujeror long itu pi kata kadai kajuk jong ka social media kaba isir kai bah bat ka mga kampang kadonut jonga kalong bahkan ne ka social media hakan ne election ka bamenta ka bapla kalong beki kento ya kalong renyeng ilong kami kata tengan itu opikan sosi pin kento perang ba kam lele re pin drodur kumusre riu badu perstun biaki Kam lele. Ong bu badu perstun beslen bianghi. Ong kadur jong kalong kum kadur bular bianghi. Anrei ken mau ngaong ya pi. Pi kren ben kum maong basang priang mene. Ya kalong kemi. Kata kadei kabapihap ajing kej. Kat siya bagi laj meeting ngano pi ngayo I menta baki long keme kiami renti banwan siya kajingelang nga imat day kani kadaw kluj kemensim namar ka jingkren pathar ha ki social media kitu ki perlok ki bakren pathar ka social media
ngam tip pimi na kalom ne na umau ne ne kading ngam tip syuk. Kumno pinot ban keren yi ki jaj kenten ki bangi para breu ngib skau tenat syuk ban ngap. Ngabat ye kepulit ka kam ka hum ngapersang ban wat ye kitu ki jaj jing keren tip maha ka bakadu kade ka fake account. Kekerteng ka bomdon. Le tele utau beriu tang ba umnut ban ai kekerteng lajong. Umnut ban ai address. Ken mau bahaya uno lene kano ka beriu. Kiba ai kekerteng tok. Kiba ai ka address ka batok. Ka bangmut day ki nong syukor. Kadai na kamdai. Uno la ne kano ki banut pat. Banda ai hok bat ka kerteng ka basisya. Ka address ka basisya. Haba pikren ya kano ka ketin. Kata kadai kanong rim bat ka hok ka basisya. Te ka bapla mentah hakiba kum kini ki social media. Kiba bun pada ki konsam la yang ngop hangta. Yes ngau tenat. Ban kenok gibreu ki wei oki tiang ki bang ki ngau tenat. Ngai mat ban klem bam ja si tayo ru imat hun ni. Kier ke sahu. Kiau ngau tenat. Oh na ong lelei kato ke parti ke bamenta ke bang ong pi ke ba suben breu bet nakle kejat mndon nong rim ya lade. Hanayu prestun kan penkem. Yu konrat kan penkem hana badai kinong tu kinong luti nga ong ko perlok baik penkem no sementa bansuk likan bas election lada pisem hado kata yu prestun tos ngau bahaya watchwa u prestun wana kayeng ka bakomno wat julap la ban keren. Nado ar hajar lai ngadon haka sorkar. Hadu kaneka klip mat ke bamenta. Pi keno pi kenta yang alai bojaj. Kam lele. Tambah kejubab ka bangadai ban ai dei syaute bersejrong. Ngamdon kam bajubab ya kini kiput kiplang. Kabangadon kam bajubab marway. Hai kam rarit menstep menmit. Ngapai siu teu nong bu nong tau. Nama dei mau. Ubakot yang abangan sekri. Bad dei mauru. Uban sasimno. Yang hakan nunggu kapor. Kata kadei kanong rem ban sukenok. Ba pi don hang te yasratriat pi penjot pi penpra ya ka jela lane ya ka jaj benriu kata ka bangamla ban pediang ani kani ka parti betmai menta tapi ngau pi syukedau kti be direct sikewei ngidon kane hajar ngot ki breu ngatrai kitu ki parti ki jong baro ma pi ki reu kai suda pisko kumno baro ma pi ki bomdai ki reu shisha Kiba wan meeting himat akan pipi te baro kanong tu kanong lute sudah. Berkat aping kata. Ngau ki pipe hang ne kira orang ba kira don burom jogi. Kinong sensyar balang kiba per. Nrei kiba pela kumba ong ba sang pliang wat ya kiba pli kiba kum kita ru syak kento. Ya kiseng bahalang rusak kento. Ya ki parti berkhoit kentolot. Ki kidai ki ai. Ya lade mensua ya lam ya keseng bahalang amduna khasan snap. Ledang bakla. Anrei ngasu ong ya pitang kawei. Ubreu lane kabreu. Ki bayo i ya ki wepat.
Kidei ki basyukor ya ladi. Bat ki kwa ru ban syukor ya ki weipat. Hanajit ya ka parti jongi. Kia hala hasrok ayewat. Bangi kwa banwarna ya ka jingkela. De kat syabalik ki keren. Bangi kwa banwarna ya ka ngaptip. First time ngi ka affidavit jugu. Hari ki khonju jai basayo moy. Ilok jongu ngong sikur mo tate. Kumnum taki khon de jai basayo moy. Tingong no breu. Kami khon jai yu. Hari ka ba arman hane ba de. Nada file ya affidavit file nomination. Suwe prolog. With due respect, hindi bang amot banbay? I-Dr. Ricky. Hare, inero. Ikmi jong im day rajay sengkon. Hap kado katip na ajay ka pa. Hi. Teni keren. Le ayu ka. Ya pero yu pi. Usan rang de ukasi. Kente ukasi. Te biang bay iken. Ajay cukupan. Sekemi kajo. Mo ba bin chính sâu đấy cá dụ tập pin lạiอยู่rồi ngọc pin lại research ngã chú lại research mà rồi vậy cái research cho ngã có tăng stay nhiều lắm mình cam lại research này hu cái bám pin song lại stem sau stem lại research tăng stay nhiều pin tiếp kini kibai jat chok pa ar pateng hadin nang ta kan poi ke song sang te ka ek banjia ong ukod kasi kara ka jaj ban reu kasi ka batip breu te blay ka baar ka baken ya kakur ya kaka ken mong ai ni mong ai jaj ka baken ya kakur bat kaka. Te sanolong kur sanolong kang am tipsu. Mudur mangi hang de berokoi kisenrang. Ngiyale salayeng na sem sibit na bit ngin keroi ye kimikun. Ko kume to ya sangkot hang ni. La pimla banai jaj no ya kikun jonga syangate la syai ngalale jingkur mo. To kae kabanjia. To leduk pa berkakme ki imsa si pas dem ta kabiangken. Henrei ngitang kanu ngin leit no na kapurtei. Ki kon bapli ki basisor sidur. Ki kon ki bapli ki angel. Hiar pateng na ki kon kseu. Poi si ki kon miau. Poi si ki kon kenai. Kae kabanjia. Ko ba arden ngakeli na margataya pi. Ka artikel ayu ka ba pinwarang ni. Don biang mo ka artikel yo ka don kelais pan yo puan ne. Habalapan kela ya ka jaj. Warna ro yangi ya ke polisi traikam. Kenang ba kumango epi kanumpoi ka jinge tengko. Kanumpoi ke songsang. Namar babaklay katango ng pi. Kan poi kapor. Baka jaj benreu jongi. Kan pat si pauliang. Kabama baha. Ko kilong keme kilong pa. Ko kikon samla bait.
Ngyo I hakajing lap election jong upra o bagi asyat hau pra bagi asyat hau pra o kajing son sit ngyo kumba kapeneng kalawan hapok akli jongki ap ngania thu ye pi kawei ngakan mau sa hau arjar khat pra ngam tip sewat jing tip pi sene kajian ngam jia nadu arajar khat nyau ngania thu I pi kai kabjia nadu arjar khat nyau Desember la ya bon kam banjakan bas election ngai stage punus la ko si la lekan bas keleng-keleng don ka we ka snong nganam ya thu kerteng gi bepli yo ke lerai don ka we ka snong ngalekan bas election na bit don beriu tengok gai ka bajia mat ki isi lut mo tau ba do pertun rela perta ka snong ya don ni mat ko basipau ka sangut bro kata ke snong ke bro snong ya don ben lawan uba do pertun tengah keli ni kirang ba snong kai bajia balik kum ni kai ba pelong Ches pi badu mentai madang sita yo wan pelong jia seng yalap uwe briu jia seng yalap wan pelong jia seng yalap utah uwe briu nu pelong angta u penting u pensmej hana bam dei ba ji simenta balik tebot nang tak mau bah la de pilih tebot kam tam hakatu ka machine hana hakatu ka machine de kadak nreu perkat api hana unreu unono bekta ikatu kabamut unwan runguk so ya kadono jongu juluk ni me kerana ngang sutap keselang to tengok orang kata kam ka bom along ngihap banyak persai pikot de kedor bar keren ye ki pai bano so snong to ngalabun kam la le no sikiwe kuwe ki jaka sikiwe kuwe ki snong hakas ngi betebut te ngi ki kandidat hab yan le jong haman kaya blue station kan balas dei te ngale biang hakata ka jaka kata ka snong ka don rus pak bot pila ban mudur ki bawan tep ha utaw warjar kat pratang sis pak san puai bot te ngal ngok ngan te wan tap dalam tep bot tang sis pak san puai bot ngakli biang ram asnong ki ong ngim la le isu bat kini ki breu ki bom le tebot mdei tangata kilami ro no snong kilisa sha ro snong kilisa ro snong ki shie duai ki shia hala ki shia nomor balayu ki omba ki barok kitu ki nong pai ban song kim bit ban le tebot namar bayo rung tau hunreu te don ki dai hat jonga ki pada e yap yang aptep kai ka bagile Suan le tebut nama lateng palan, kejing teng ke mamlong ikren su, nama urtau nong yalap uang, pet pitang sunyon le kamumut lateng rung unuk suj jeluk kedonu jongpi, kile kamno, suaban rung hantai jaka tebut, kalau buon kideng deh, le kedia iwe ideng, le kedia iwe ideng, ura itai ideng, ong kita kipuling ejen apa? Ong ta presiden balai kum ne phira udeng ki kiteng yok kiwan pen mesau begini nyot itu budam le dia ai ding bang kita ada ketim not pej hang no kadur ba prostun trak yai maria dep kata nei hang toi madan bre ju tu ding lo namar bating phila ban mudur phi perkat bahan ke besngu dei te laong yang beruang kusoi dah sudai te. Hado bahab le tang ludeng. Kai kebajia, kebas ngau si kolong kani. Bakita ki kendhon. Hado menta. Ya correction card ro ki bret. Menta ki epic card ro kim don. Kadhar rum don. Ai kim kwa banyo no kesorkar. Berkat mapido kata. Kaya kabajia. Kilong kami kilong pas ngap ba. Lapoy nreus nem menta. Menhakan niru kiklemon tebut. Menta lapoy nreus nem. Kaya kabajia ngani topi. Kikon jong kiklahe. Kikme kikpa bakin late school kikon kim sya. Syong bay satay siya rud nong.
kim sha la percaya ke bos nong bertau sha ten reng ni tu PKA ke bajiam tatang keniat benai imat wan ke jing sutu nomor ki khon ki ong ko mei ko pa ngakwa ban le school ngakwa ban nilai kai lang para kena ang te school harus nong de pi yo i para kena ke le school ki yo ba musana ki yo bam ka tu mit debil mano bom kwa ki kren ki khon ki yam ki khon ki lempat le sya se mei sya se pa ka bas ngotonat menta don bok ki la sya ki khon ki la yo ban le school ka ei ka bangamut ban ongang ni to ya husiar ngej yanga haka kerteng joka jaj benriu i ko mapi itam mapi ke jaj benriu ka ba ma kalong bayo ngisya yalam bakla yo ngisya yalam bakla ko ki kme ki pa ki kon samla haka district headquarter jongpi kini kira orang ba kibatip kitip kano postnem ka college jongpi katulop hap banyak rong donation Shwa ka election hajar polai de mengabawan hang de ibabu insaki ya katau principal jong ka college ka sorkar ka ai sanction hado arpo saw ngot kinong hikay knang bakade ka college jongpi kanang keu syaprang ki khon samla ki kmekik pano la baduk bajenjar ban pa kelas ya ki khon syadu syachlong kamde ka basuk hap ya wayeng waisem nang tam tip ya kajing songsuk ka jong song ngan joki khon jongi hanrei lada ka biang ka jaka pule tang hang de habau kerwat kiyo ya ka dikri ngidang ya keren bajongi doktor kentiu tongin ya pos deru omtang ya ka college omtang ya ka science omtang ya ka commerce balengin pos deru ya ka school ba baka de bandon hangne ha southwest Cass Hills you don't come ya ka bukum kata rengo ngepi what ya snap ya kini ki breu ki bisu hania tang hamadan karukom ya berngem bangi tel ada job election hapo ka assembly ngin ya terting kiong bonsen ki mi na assembly pila ban mudur don ki isu ki banganga expect bakin ya keren na idawi barit bariahna ngi walk out hamot pran hayew hahat pikren lakom ukla wah poi hayeng norbar tangkum imersiang long kum kata ngahikai ya piko ke khon samla be jonga yo pi alam yo pisya alam bakla kilong keme kilong pa yo pisya alam bakla habang keren ya katem dai bangabot ban kedeu kti yaki harai page himapi haki social media mentalai perwi pelong ya ke dorbar hangtai assembly kadon ka live coverage pidai ban yoi pidai ban page ndai banga tau manga ndai ba preston bun celer ketit rega keren ngaong pi kate ya ka jing sisa haba pila ejat benreu kata ko kini ki sau teliki constituency ko kini ki sau ngot ki MLA ya tho ya nga ya tho ya kino mau kurwat kae ka ba pile ki kamba hala ijongi constituency jongpi kae ba pilale kabangating kalong baki pajba ki khon jong pi halaki jong ki sensi yo ki rai kho ki bapli tang ban bam jab harom yo pi pat pilek pala keleng saudong jong ki lai phau reu teli ki konsensi
Namar ong upareng ken mawa. Charity begins at home. Kajing sedang jong ki baro de na yeng te. Na yeng swaken. De konstitusi swaken. Baki paiba dihajar kinong ani ko me karena kumubar dan tem yoshu. Mo ulale bahayang kata lale kata apa konstitusi jong i. Mdot kam shu hiro imat badiyat de kekejat hap shu yat bet tangdak bersyusyong. Pi kita ki bangakwa banong ya pi. Ngi nakaliang ke sorkar. Ngi la persyang. Nakaliang ke parti ngi persyang. Re ngamut pat banong bengilala lut ban le nakli kejat em. Dang bon ki kam ki bangi sanut ka bangi kwa ban le. Tengah pai menta syakan ka election MP. Henreu ngut kini ki kertong ki baya yeng yang neka election MP barok ngan ya tu ya pi ki babit ki babiang sudah ngam don hok ban kedeu kti yanoru ki badon burom sudah ki batibreu tiblei sudah kajingnya per tangkawei naki henreu ngut dei tang ikom amprin ibadei ilong kemi tangita aja ke per. I doktor amprin i day long kami. Ila job election nang ten lai kra tang sansin. Rengkat ban nga. Sansin klebrem. Tapi ya kabreu kapa sansin mrem pilas ngutu ke jing i jing syaniak i pajba. Kini kiwe ngakan mau ba pelaru ya le MLA manangan ni. Utur urem. Siapa pernah bikin teh? Hoi, ikong santa. Rem. Itu ibariki ru ya le. Itu rem lo basan. Nang teh na po usting. Mdai bakarkan ka. Wat imapi. Te habakumta. Ngatarai babit babiang tam tadai tang doktor amprin depi. Tang mai tepi. Na tade kelong keme tepi. Na do kat kendai Spanyol poar pila ban modur bana kaslong parliamentary conference. Ngimpat jupa long keme menuru ban mikmat hangtai hayeng dorbarba ha parliament. Ngimpat jupa. Kane kandai kirikot. To sepat ba bai nang ne na mau kerwat. Ngin yasna ya karikot. Bahkan ikan long keme kan lej hangtei hai dorbarba hai yeng kebahetam jong ke India. Kan rung hangtu rengkat karyam terai kasih. Mapi mga ngin pej halai gisem da katibi. Bat ngin jauh umat da kejing kemen. Namar empat don ngong api. Ngimpat joi menu ya karyam kasih hangtai ha parlemen. Nrai karyam garu ting layu i labun sin. Ia kata mentaka de kesen ke belai. Pi ke jing start ki garu nang tei. Mangi patnil empat don. Nak kata mentaka kenti ko kilong keme kantam. Ngada ut, ngada nam, ngada kerpat epi. Ngin ya penedau, ngin ya penergeu. Kom kacat penreu. Bapleng ublay, ula jet kerpang. Ya kalok keme, bahkan mi hangtai hapok ka dorbarba jong ka parlemen. Nakabenta ka burom, jong ukon kasih kara. Koblei pi syahjargu. Koblei sibun asar nam taki jipen syai ki jong pi ki ba pensultanat ki ba baro ngi ang nuot ban ngi layo ban kem haki jimut ki jeng perkhat ki jong ngi ngat ngangai ba iwei
Kira kem ki jimut ki perkhat ya ke bai sari la yo ban pencai kan ka por. Bat bai la ai ya kini ki jing pencai ki basuk tenat duduk kata-kata. Bat ngikermen ba kani kan long ke jing kerku nak mentakan ni ke constituency ki jongi. Te Isar Preston ban sar sang pliang kin mi no ban le cha so yang lam tak away part ke meeting tinggi pa ya ki dan ki jeng kerku kerdo bakin poisok poisan sya so yang ban bakin teng pat ya ka part ban keren le ban percai ya kinong rim jong ka parti sahang te ha so yang constituency te haga de ko por pat Hari porpat nak kebenta jongi barok badan ni por henteng ya ka program dak bangin yo ban ya pej ya ka we ki jingsat nak ki kun samla tenga sobha ban kerpat ki kun samla ki badai ban ai ki jingsat makin ai hakan dik por Instructions are to prepare for an attack. A public service announcement. Switch. Anis nyaw. 3, 2, 1. Kulai sibun nak kata kini kun samla ki badon kasap ke bau belai la kerpang nam ta jengki ban syan te ngingit skem bang nginang yo i cucu
yaki baginang kam kiu susu ha ka jing syat ka jengki tingin nang don sa ki wei pat kinong syat berkinong ruai ru nginang don ki ban sa ai kam hadin te mentapat ngini pat ka jing kren na isar fantin lakadong ibadai ikurim jong i madam amparin hoj sisa i madam imla bandan bat ngi kene por menit la yo ban dan rangkat bat ngi hang ne mau kurwat rei nakikam ba ban jimbon kam ba ihap bantur menta idon siapo ranikor constituency reng isu kemen ba idon i sar lakadong ibadai ikurim jong i hakajaka ba jong i madam idan ma i bat ngini yo ke jingkren na i kabamut ba kalong kumjo kumba i madam amparini ai isar fantin lakadong idei i MDC but idei ru ka jo por EM hangte po district council teknik por nga sobhaman ke pat isar ben ai ki keren hangne por Kebelis bun iba pinong sit iba penyat ya kaneka jingelang iba keke nong sit iba stelin ben kamtam isa pastun iba dari deputy chief minister jongi iba hima baju perlok jonga ubang iju nadu balong MDC hadu metawat lang ya don lakajong kapati tu kaporu mentali ngadap dak jeng kemen bagi lai long lang haju ke yeng ke ju kesem ai kublei ya kinoket kam nadu ki barim bagi thamai bagi pi ki paj ba barok ngapan map na pi na benta i Dr. Amprin i badai kurim jonga ngai di tau kurim jong i ba pilai kwa i ilut baru atrai namal balai ladai don ma i sedelhi ngadan mangahayeng lada piwannya kendu ya i lada imdon ngalong nga kaskor jong pi ngalong nga kasuntur jong pi kata di ke yeng ke jongi kabangam poi kha manga ke yeng kinong sakri ke yeng kinong yalam nadu ik thau nadu ikin nadu ikurim lejong ban ngaru sulong MDC ban kama bapoi ha ke yeng nong yalam kisania tengah pan map menen ilapoi hang ni mau kurbat kadwei beji pile se phim daya benut than dai ngalingam ji i lok shu re ngam ji i lok shu ngas i luk laja ngai isan minit tu laja san sengin rusngi namari long ibri batrai sitom long ibri ba IT la dia lada pi ai kanu ka kam ya bta jingi klem song thaj klem res klem biang thia biang dem thia satu sasnong satau sa baka jaba poi namar bai iet ya kani kejela ke jongi iet ya kejat benriu ke jongi hadu bai IT ya ke syuki minister la jong banda dei kiwei ken kan pila syong ha ke syuki minister ka konstituensi jongi kala bet labiang ndengi ong ka jela jongi ka don kam ya pi ka don kam ka sur jong pi ka parti kai hai ya kata ka quality kata ka de jing tresitom ka jing start ka jing slur ka jing sempang bat ka experience santalik election kan thai brim paju survive paju la ban job benut ban ong ban ka syuki minister ban lit MP ngala du lok abun badon se Delhi tambah kami lay namenta ka jaj ban riu compare ta kan jaj ban riu man syong jaj ban riu syah hala kam dan jingmut
pindah sengap ya ki jing kren ki jong ki haba ki kren yin rat ding khong ya ka jing duk dengam siam jong aru ka kende na mangaru ngak rat lang benda kelipat ya ki kumno pin rat tip haba pimut ban rat ya ka jing duk pedi bentip kumno ban rat ngaong iki kumno ngakam tip bha manga ngakam sutu bha manga ngakam sutu bha ka parti jongi nama ka parti jongi ki leader jongi nadu MDC teng ya dap dakaram habon ud ubaduk ubasuk isam sutu bha mangi ngikam dung bha mangi dekanya ke jengduk amdai mapi ki boong ka tulop jonga dai tang jong kalok khun jonga ngadai UMDC jong santali ki konstituensi ngadon MLA ubadai BJP ba hek ngadon MLA ubadai TMC ba Charles ngadon MLA ubadai BJP biang ba Shanbor ngadon ikong amparin ibadai MLA bat ngadon MLA ubadai na upra nganja thu epi imdai bang asutong kadon ka jingja ka pasusi hakoi ka snong ka bangadai UMDC ka badai ka konstituensi jong pra kalong yeng ka badang don ka yeng tang basukia dusit kawan ka jingja pasusi kim don ni ai pun rong ba snong yanga wong sir ya kan ka yeng pihak yarap kong hoat nga nyarap tang bapan lang na MLA la jong ru punyu bat pentip yang tang hapadeng san minit pa biang ka pun jonga ngala kami inti thai la kham sting diat ngau MDC batrot kabor badang red utu MLA udon to ka scheme arkrus teng ubala ban penan kam tang sipang ka susi pen keta nga kalong ka jubab kalong baka parti kamsya man ai kum kita ke jing yarap pisutu ma pi ke jing duk haduk ma kut lat ngong to la da MLA umla ha ke jing dung kat lang jong blei nong bu nong thau unai buat nga ngan la manga pat ngaten rong bai ladap sistem menta ki wan khot kitu ki khon ki ti bandap sistem nga kham tip badai tu ka yeng ru ke bang yarap sutu bah mangai ke jingduk namang ihap ten rong UMDC jong piru ngangej pindali cek karam sirinyeng le jakibang pindalap yang ar pindalap akibang karam sirinyeng tang bangim susi namar kapisa jong iga khamlet bakla suwe te sutu bah mangi ke jingduk wajah tiang ya ke parti NPP wajah ong ba kata ka BJP ke deg NPP kalong ke babakla lada piting ya ke BJP pidi benjit ya ke NPP balai ngan ong ipi namal baka BJP kan sengap tang ya ke NPP ngila ban ong mangi wat le ya ke ni wat le ya ke tai wat keta ya ke ni wat keta ya ke tai kin hap sengap pin pa ong ya ke kongres kan le kenang pin pa ong ya BPP kan le kenang ya ke balik kan pekelayong ya ke bayong kan pekelali takda wat ya ngop kulmar wat ya long ijaj bendiu tang nani penan kam nak jabeng ru idai ke jela ka badan kam ka jinga trailang bat ka sarkar kami idan kam ki scheme ki project bat pin pa i kong amparin ru ka de nam ta kata insem kumboong isa pastun bat iju sem hi wat ong matang bai pong jeans na iju sem ha badan assembly namar ka briau ka balong komusion rang ru kan thi na wei umau so wei umau kala no seteki kitu kisnong ki baong bajenjar ban le nei le yu kejat ba ban le jingo o babat health minister tala dalet ka jensem le si yo like ka jensem ha baya bayang te wat so per ya karyam
Wat so pe dia karyam pidon kam ka kam. Takadaw parlok ba it. Ngakerpat ya pi hang ni. Kani ka de ka yap ka im. Lalu pi bakla jit hang ni ngin bu jing ya ka jala jungi. Kani ka de ka yap ka im wat chong shit tang na ka jurwai. Ka jurwai ngar ngas tanat bah. Ka jurwai prang ai thu ipi. Ngashkun ut ru min siam tang ba. Tang ka jurwai kam chna perthai. Ya ka jurwai lashna da way briu. Bla ai sap kerpang blai. Bat yo nong ruai, yo nong sna jing ruai ka parti kam itu. Dan ka jing sngongo. Man hanga ngala do u man mai kendo. Namade na ka jing ruai bakat sasawa kan ni. Nrei yo nong ruai. Dan basut nyo. Tepai bawat bakla. Ya pi sendep jet yaki ya pi kunum sut nyo. Lada unong kentiu ya ka parti kimi thu. Wan manchangi, wan ut wan nam. Uchi minister jongi. Ulai rap ya u wan chnai koi ke studio. Nama ukwa banikai yaki kena kasi jongi. Kumno wan chna ke jurwai tan rai. Jaj ban riu pia keren. Kata ke basusi. Ya pi du kum juk kinum sut nyo. Kajing imam mentah social media kalong balak syarkai. 4 judan kum kani ka benta ba habai kan election mangan sadom. Ngam judom. Social media ngan page ngam ju page su ki comment su. Kam dei ba kadai kalok jonga. Kam dei ba dei kurim jonga han rei kadai kan thei briu kum ong. Thang ngamen siam. Pang ga donut. Teng su bon ong labyang naile election chu. Dei em. Tetapi ia je jai ben riau IT la dia mat jadap situ. Laisen ai si sai ka jing tai sistem ka jong i ka along mla ya compare cu bat ki wei. Mla su banya bu tarajur bat ki kla no siliang. Handai ka jing ketho na lo ka jing ketho. Tang bang asu ong. Mai dang dei tang ibriu. Habayo pastor yu padar dang yatim. Tersaya i leiten ya maaf chanu. Kajat bendiu jengi kadan na jing ma. Kadan na kajing ma la dayo sensyar kini. Kata ka di ka huslai tamanga. Mangi ka jela jengi ngam huslai namar bakas tiet jengi sau senam. Ka NPP jengi kan yo sensyar. Rei ka batieng. Boyo nang su tiet kini kajat nong yalam. Yo su tiet kini kinong penkemas nong penkemal tau. Ka jela jengi kan sak. Hiar. Kari ka bangitip kari tip briu tip blai. Ngar teng asgo kuman ai ikhu ni barit jonga bedang news nem shua banganit pa baptis teng kemen sim lo ong ai jat kapano mangaru tang bang ong yo ai me shi telau suding na khli te mi klur tat bale ong ta mam tip shu khot me khan an khot me it te pai ba ba it long ki ba champang long ki ba su thu mdei tang na men sim mdei na ka jabieng ru ngets kem ba ka parti NPP kam dei ka parti ka basniu kum bayalam ki breu kum bayat kan tho ki breu uchi minister jong yu lale sibon ki kam ngiyo kinong yalam dei tang na ka khasiru na jain tiar ngidon kinong yalam na khasi nagaro na mar ka jela jong ka dei ka wei ngimla ban pen pat jaj ban riu na mar ya ka jela jong la snalang na baro burom kumbang ong burom ni jong kiwei sarong ya kajong lajong tapai ba bayin anu mun ketien syu ndai ngasuyang hang ni nakaliang jong parti ban nakaliang jong i doktor amprin bapin ai ka jing teli ka wei ai ka buat teli nang ni nasnong khnang ba da job ru indawan yu biang hakani ka snong jong i hasnong jong pi inyu da ka jing so sarong ya selok bat barok ki basya elam bakla ya selok bat ki pensuthu yaki naman ngidon kam ban pha dai i ngidon kam ban pha naka parti NPP ka banya trei lang bak sarkar kami naman ta ka roi ka par jong ka jala jongi tetang ini kentien khublai sia jar ngo ya ka por ka jong pi
ku blei bakani ka snong ka jong phi kan nang bit nang biang ha ka jing yalam jo ka sarkar jong i ke NPP kan nang phu nang nang i phing kan nang bha nang miat kan nang don barabor ha ka met ka bhat ba koj ba kya ya phi baro ta sai si siang nya pertalang ha ka kot ra ki strong ha ka kot ku blei sia jarngu Kublai sibun sa nam ta kini kitin ki ba pila ai ha kani kapor. Bat ngi sos kem kum ki pat ba jong kani kam mau korwat constituency ha bangi Oslo na isari badai kurim jong i Dr. Amparin i balong baladai i Dr. Amparin i don sya Delhi kum EMP dei ma i pat i ban pediang yang i ladang ile cheselong nang ta ki jinon kam ki jong i ngi dokumen sibun na kamata kini ki jengkular jong isar pan ngi scam ro ba kum kinong trai ba ba ani kinong yalam ki jongi kidan hi kata kamen siman kit na kamata jongi nai badang en bin ni perlu wein na kinong trei kiba la trei ha ka kam san hima sima ha ka ni ka dong ka than ki jongi bala long ru u MDC ula long ru chairman jong ka district council ka jongi bat ubadon mentaro bani trei lang bat ngi ha ka ni ka party kum unong ai buj ai bor nado ka district bat kum jo ha ka block te ngi niosnyo ki jingkren na i ha ka ni por mat ngi kerpat ai badeng ben ai ki keren na po to ku blai sibun na gabantai nong yalam jo ka meeting lani nong penya ji meeting ba he prang MDC beron buram ba ala ka dong bede kurim jo ka kong madam Amparin MDC beron buram jongi nang mau kurwat ba kana sosyan ke nong tre jong parti baro nadu ka district ka block but ya pi ke orang ba baro ke bedon ha ke ka por na ka banta ban kersan ke ka parti kumjuru ke long kemi ke long pa kun samla ke bedon ha ke jeng yalang menta ke ka no pai jong ke singi ngai kubleru ya ke ki nong yalam ke jongi ba preston ba sang pliang ke lanang lej no sakmat namar ki wei pat ki kam na ni jing don kam te ha ka jing sisya ka jing kren jong ki la biang lut na dong hadong te rei tang kum ban suya no seniang lem ha ka ni ka lempung ka bangidon menta te sudon tang ka tok ni ki jing ya selok lem bat pi kum ki nong krisyan ba i ki ba wan ha ka ni ka por na ka benta ban pensyong nong rim ya la ka jong ka nong rim ke bangi don lane ka jing sisa ya ke bangi dei ban pensyong nong rim bagi jib ke jogi namar ba kane kalong ka kam MP bro sikata ki por ba mensua ha ke MP election ke duna ba ka jingwan thebut mo nglayo sngo mene ke basdang nai ba stelin la ong ba ha snem ke bladep ke don tang kuman riu pho lai pasen ki bawan bane simenta ki jing thebut kapan pau ya ka bangim ngis le sting ngis hosting henrei ngakwa banong ya pi ba ka kam MP ka dei ka kam ya ka ban ya kren om dei tang ban ya kren ha ka dorbar parliament henrei ban donru ka jing ya slok lane ka jing ya kren ya ki ministry ki ba per ban ya keren ya ki minister na du prime minister home minister ber ki wei na ka mata ki jing don kam jong ka jaj bereu ka jong ila nei jong ka no ka jela pingi kum ka jaj bereu mentang i don
Kajing don kam ke bakrau bah mentah ke bang idei ya ke ban pendep lani ban penurlong ya kajing terang. Balakum no ngengej ba baro kajai beriu kasi kajongi. Kalau kuak sisya bangin yok kajing itu ke bakarpang ya kaktien ke telik kajongi. Kiwei kijaj beriu kilak ban keren ha parlimen kilak ban keren ha ka dorbar Lok Sabha dorkar assembly dagaktien kasi kilak ban tho aki eksamen dagaktien lajong tenrei ngi bere kum kasi nginomla namar ba 4 simlakan thup ya gaktien jongi ha kata ka schedule ke bapra lan kata ka schedule ke bakiong tekalong ke ba don kam bah menta bangin jet ke breu ban lech Delhi naga menta ban penurlong ye kene ke jeng angnut ke jongi kajaj breu ke jongi khamtam lagi seng bahalang kibala champion bahan naga benta ban penurlong ye kene ke ILP to tip bala da pipa yanuru na pdeng gini ki kandidat wer lagi long ki bala dap kerniang kerniot ki bala biang na dong ka jingnang ka jing tip tenrei kinnom la ban penurlong ya kini ki arteli ki mat ya ka ba ngila terang bah ya ka bangin yo i ha kene ka jella ka jongi lani ya ka jai beriu ka jongi baladang ipa omdei tang bangi pa yau nong keren na po parlimen ban syukran no kumto kan surung tang ka proceeding book jo ka parlimen harengi don kamro bakin ya keren baru prime minister ban ya keren bad ka bad home ministry bad ki wei ki jeng don kam naga bentaban penurlong ya kani kajing angnut jo ka jaj beriu ka jogi namar kata omdei tangin pa ki nong keren harengi pa ya ka beriu kabala ban ya selok lani ia ke bania pasiau bar kita ki bor ki badan Delhi ngio i menta bangim la ban laj lane banong bangi la ban ngirang yo i ba kajing sensiar hang tie Delhi kandang wan hi mat kaju bar ngim padon jing artin AARM haga bangi pej lemba ki babon ki jing yo i ki state ki jela ki ba per nomor kata nginang nengi don tang way MP arngut benang tina tura de kawai teladang in suya pa ia ki breu ki bomdon kajing ya trailang lani kajing ya sautu jing mut lem hangti kan no manra kan no kajing mentoy naga bantah jongi awat ngiyok sngau lengba kajing shongshit ber kajing be kene ke rang thari mentah ka bala so sirkai du kata i kumbakan sarat lot ya kajing jong ka jaj benreu Harai to tip baladangi kumbak la klempet ngi klemper khatsan iba hadu ndakut kesan snem la se ngimdon AARM ngin suan paithli bal le se kan sulong tang ka jing babe ngilong ga jaj meriu ka babun sin ngi babe ondala adep hanrai ngim perkhatsan iba hagapor ba ngin perurlong ya kanu kam Tinamar kata mentana pedeng kini kandidat sebaro kabadon hajan na kabanta ban penurlong lane ban ya keren bat ka sorkar Delhi haga jingalam nyoga BJP ngimla ban len bagadei kane ka parti NPP namar ka donlan haga taka NDA ya ka bangilaong bat kata kamdei ka bangi ong bangin sang ya ke jing ma jong ka jaj beriu jongi ya kata ka bayak ta ya kan niam ya ka rukam ka jongi khamtam ka jing long kristan ka jongi ki wei ki parti ki nomla ya ka ban ya keren ngin su keren na ka bakut tang dorbar Henry ban penurlong lan ban ya thu ya ka jing sisa nadong hadong kin nomla ya ka ban pasiau lut ya kita baro te rela rangi pa menta ya ka ne ka long kemi ya ka ba ka parti NPP ka lasai bar klem artin ba inla ya ban penurlong ya gini kijing angnut baga jaj beriu ka don ila pa ki MP ki babon mensua ki ba jur mensua nado ba hobar Profesor Gigi Swell nang ta ki jong ma hoping ki jong ba Dr. Bajiwan Kharluki ki wei ki MP ki balat
mi adien kumba Peter Marbanyang nang ta ima Vincent pala kila bun ki MP kila pendep ia lagi jong ke Kamram tere kene ke Kamram ke barang sak menta ke bangidon kam te ngin kerpat dia pi pai ba bangin nom sengap ia ke jeng be kene ke rang tari kaba teng la dangi sengap hang tu sengau bom don syuk de ki wei kilat de setang maki ke bala ban wanra ya ban rescue la ne ban pen empat ia ke jai ben riu hare la de perkat sani haga dorbar ke badon sanspa sau phau tam ki MP ki badon lagi jong ki parti ya ga por ban keren ru ki da bu de lagi jong ke por ngej ba mentale ke don ka jing pen I ke bang yo I ban ka por ha por bolong dorbar po parlimen pio I bo kat no por ki ai ka timing ba pin keren lada bila pala de ka to ka por ba keren speaker la negi chaman ki ba penia je ka dorbar lo ai bel lo pak song no lada bi keren jubor kam rung syu ha ka proceeding tenemar kata ni haban perkat kino ki bala ban don ka jing ya sau thu jing mut la ne ka jing ya dei hang thi nang ya ka ban pun urlong ya ki jing dawa ki jong ngio I kuai ki jela ki nang ban adjust Henry mangi ngimdon kata ka jing perkat naga benta ka jing mentoi jong ki long din ki jongi hang thi ka ro ki nang ban pha nadu mensua hadu menta kimpat don kata kajing bakla bagin pa yo nong mi khmat hang ti po parliament but na kata kadau bon sen ngisa keno babalai ngi ki khasi hang ne po gari khasi ke jongi khasi jantia ngidon hadu life on reu te ligi sit te hendrei sensyar brobor ki thi nang thi nari lum garo ke badon tang arpo saungut ki ameli namar mangi ngilong ki jaj mereu ke bas separate ngidon bon ki political parties ngiklem pensiong nia kumalong ki garo garo ki bon ki parti tamba ya gitu ki parti ki bompat idon nong rim kim ju ai ke jing siania namar kata ke ni election ke baladep wat kat ka jing klan ke jong doktor mukul sangma uba la job yang bola long chief minister la bon snem terei ka parti la ni ki pajba aki ai tang kuma saungut ki MLA ha ka parti ke jong nomor kim padon kata ka jing siania bat ki ai khambun ya ke ni ke NPP bar ka yo panya lambiang ia ka sarkar hang ne ka jela ka jongi ka jing keno ia ke ni ka parti menta kumblong ba prestun mena bagajing keno ia kata kajing bamsap kajing keno ia kebapun kajing keno ke bangila seusen hadu kata ngila seusen kata kajing syak keno jong ke sarkar jata kajing bamsap handrai ngan ya tu ya pi bagi sarkar nadu ke basdang bangiyo ia kena ka jelame khalaya ka jongi manu balait na kita ki sarkar basyak keno bamsap kisyak keno handrai mdon proof adu mentah seusen ya ba ike maulong mensuang akan mau ba kek maulong blak lat no nak ne perthei la keno ya ba la di ya ka Meghalaya House apo Calcutta Russell Street kathadu ba ngimla ban pensiong nia ya kata berong ba kumnu la bandi wala ulong chief minister ru harai la shu flat up ya ke isu hakim madan ki madia ke dokan nakile lenti sengking ia kata kajing bamsap kajong onda hadin onda ki wat benia kamdei sisa kumta wat ki para MLA ru ki ino no ya badi hap no na ki suki chief minister tekat kajing long khoj kajong iru irang sya keno kamtam lele long bagi seng balang itu ki por la len themau ya ka jinglong chief minister kajong terengan ya tu ya pi babaro ki sarkar nadu mensua nadu ke poru kapten Williamson sangma ba Darwin dingdo piu iba bibi lengdo nangta ki sarkar ba khamhadin ki sarkar jong ba salseng marak coba didi lapang paro por ki bat ku ki chief minister dan ki long ki don ke sarkar kajing syak keno lalong palat
Ngidei ka jaj beriu ka bisu nang tang bang kendok ngim nang ya ka ban pensisa. Ngisunang ya ka ban kendok bak sungai bej ya ka jeng pensit. Jong ki nong keren bap nak telik ki bawan keren lagi surok kaliti sengking. Bat ngi pensyong nia hang ta. Hendrai ngi muat ya ka tenrai la ni ka jeng sisa. Bat dei na kata kadau ngilong kumne si kumne kat banang mi kisngi. Hoj ngila ya roy ngila panong. Tetang baki jing sautu baklaru kinang bun. Nomor kata ngagerpa dia pi ba nginda pensyong dia bagi don keno jing keno. Mentah bagi bengi kho ya kene ke sarkar ka dei tang kata ka jing bamsap. Rel pi pej ya kata ka development ka bala sirkai ka development ke bebun ke belawan raang ni. Ban ngilap batang hakane ka kabangin sadon ka sinot hantai sakwang ru ka bebun ka bisa lembai bak prestun ila ai ya ka sanction na ka bentaban yo surok ngiru gadon ka we ka jinga seng yalap jong ka sinot hantai ham nonglang ngiyo ya ki surok kelenti ki sengking ya ka baka sarkar ka skap ha ka bangin leje kendu ngidon ka college ka kamjo ka college ban syakri ka negadong ka tan hagi por ki sarkar ki bamensua omdon basngap ngilalai ki babon ki sarkar pinong naduk ke sarkar jong ba didilap pang ngilalai lo ai ka to kan ni jong doktor mukul lo ai ka to kan ni hendrai kat ban ai ya kata ka jing itu haka sarkar ban penrung ban penyok sanction ya ki pos ki babon hadu arab south lagi pos ko mangyok sengau mene na I deputy chief minister kadai tangkan ni ke sarkar kelalek bahai ke ni gadong ketan ke jongi bad mentangi dan kemik lenti wa kumno bangin yo sia ki wei pat ki kerdan kumbalaong deputy chief minister mene bangi kuak ban penyo bala kumno om dei syuk bagi samla ki jongi kinlej mare setisha Kolkata setisha Bangalore bersaki wei ki state naga banta ban le ban wat ban yo ban pule biat ban pulih kuai ki kos ke bagi don kam ngelia perkhat ba kumno ngene taulat baladangi don lat lada ke sarkar ladangi don ngi pen I ke jing kersan ke jongi ngene plilat ban penyo I ka skul ba hang ne haga than mo kurwat ke jongi university ka ban la lut ban le ya ke babon ki courses ki ba haga jing pulih ke ne ke juk ke ba menta ki don kam ngi kerpat namar kata nginom ya sautu bakla banginom ya ngap ya kejing ya nginom jit nam dei ban jit nong mi khmat da kejing seu shong shit lan ne kejing be kanu kerlang thari lan ne kejing syak kano kabom don nong rim ngi dei ban ti jeleu ya kejing sisa badai hangta ngin sa pen shong nong rim ya kejing jit ka jongi te namar kata ngam kwa ban sim sibun ke por Kisukur pada pi ki pai ba baro walangi myo ya ke ban le ja ki snong ki thau ban le ja ki dong ki jaka ke ba khamjan bane kendu pi hare ra ya ke ne ka khubor nang ne menta ya ke ba phinom dei ban sauting se phang kata ka kam bam sap namar om simdon kum kata wanom sauting ya kata ke jing syak keno ke babun namar ba ki wei ki sarkar ke ba syak keno Henry om la ban pensialan ni om lap yang kata kajing sisa. Ten nomor kata ngikir pada pi, tongin yami pai ba haka arpo haka khat kenai terik. Jong nu benai pementah, bangin nom penlek no ka buat ka bakodor ka jongi. Ngin ya tap ki buat ka jongi, haka dur jong ka sembol jong ka NPP, dur jong ka kot. Namar badai kani, kaban sesandur, ya ka lawai lani. Ya kajing yad lenti ke jongi hagane ke jela ke jongi mentah ngila ailat ikwei ki sarkar mensua kila le ela ke jong ke benta ailat sa ini madam amperin sementah bale sela dai donbok bangi ai ke jing job jongi namar kata klam artin inla ban pen urlong ya ke babon ke jing angnut bagane ke parti la ne ke jaj beriu ke jongi katrang bangin yo naga banta ka jela ka jongi la ne ka jaj beriu ka jongi tingai ku le fi sasisi ngin sia kendu pa de wei por lej hagi polling station ke jong pi ba per ya thulem mi ki lokki jorru
bahaya menta ngin ai ka jing kersan ya gane ga long kami haga dur jonga kot te kublai sibon ya pi ngin se ka nu pat we por kublai kublai sibun badeng pilai sibun ki jing hikai na kamata jongi kum kadong kum unong mi khmat lang ba ki por ki bala leitno ubala tip ba ya karukom ya ka jing long bat ba pilai ka ni jing pensai halor ki jongi ka ni ka por tik ni ka por ngi lapoi artat sya kaban kut ka por tingin yo no ya ka jing kren bat ka jing ai kubli na I barit karnes in ai ka jing kren lang kot bat ka juk ka por in ai ru ka jing ai kubli na kamata jongi lang paro en start snapet en merat kon kadiat namar ka election commission ka ai permission tang hadu ka lai baje tinggal don satang kuma 1 minit ngapan paw ka jing ai ngo yo blay kan ikano phai jong kan ikasngi na ka banta kani ka por ka bakodor ka blay plilat plilanti yingi na ka banta bangin yo bani kendu bat phi pa ba jong kan ikadong ka thani barok kawai ngai ka blay pi baro ki pa ba ki boy osngaw lumba jong kan ikasur ki badon na ki dukan ki badon na ki surok badon hangni haka jaka ka bagi penlong meeting ya pi baro kinong kersan kinong tre jong ka parti MPP bat kamtam ya pi kiri orang ba ki badon lang hangni nganom jar kerteng syu kblei syajar ngu nam ta kani kapor bat kamtam nganget skam ba ka jingwan bat ka jingdon jong pi ka jing ya sha jong pi hakani ka shit kasang jong kasengi kadai bet tang na penta kawai ka daw kolong bangilong kibri bakit kle ilong kibri ba kle ya kasansyar ka khadar ya ka syong suk syong san ya karoy ka par jong kari ber ka jaj meru jungi kule subun ya ki riurang ba ikbala kran mene nadu isa preston sa hima isa fontin I badangan ben bari sa stelen kiwi kinong kran bahe prang bapniat kan ki jingalang nga syukwa ban kran tiak tang kendiat nga kwa ban ai kubleru na kabanta kini ki observer jong ka election commission jong kari India nga try datam si minute nesan minute kini sya lem yang bat haju ka por ai kublei ki media ki bala peni live hang ni baro ki ba page ya kani ka channel ba ai live ki UI ya ka jengkran nadu bastang bat kam tam ai kublei ki kena samla ki ba ai ngi ka entertainment ka ba ai jishat jingruai kublei subun kublei sijarmu tiak kendiat PUI nga hang ni kum UMDC NPP Om Syu kum UMDC jong ka Kongres ngia kan mau arajar ka prang ya le na Kongres nga rem ngia le na ka arajar ka kendai ngia le na Kongres MDC job don brom ngia le biang na Kongres arajar fly ngi rem bat pedang ke jingkot jong ki parti per yang ngi ka tim ka grup hiborok ko bani kun na ka parti jong ki ho arajar fly ngim tre balai ngim tre namar ngidang syania hai ki pajba ngidang berkat baka ki pajba jong gejala mekhalia kidang syania ka parti Kongres pan penjob penwara abiang sensara pok gejala hanrei ha kasengi benyobut ki pajba jong gejala kila kentaj ya ka parti Kongres ki kentaj yang ngaru kumuwei ni kandidat jongka batang sangut ki kandidat jong Kongres ki job sangut na kasih nil na jantia iwei garo bat ngilayat kapor kumtu kumbangi pila UI hadin katukan benai kadon ka jingkot na kaliang jong ka NPP ya ki MDC jong ka Kongres bani trilang mentaulang ya ka sarkar hapo dis council bat hadin ka jingyo jingbet na ka AICC na ka MPCC bangin ya trilang bak ka NPP ngilay trilang mga lalong UEM Petipedu ya ka development haduk menta bat kapor kayat katulun badadin kata hadin katu kene benai lawan biang kejingkot na ki bahalor jong ka parti NPP yang ki MDC Kongres ban peniaso no bat ki bandarung no bat ka parti NPP namar ki UI yangi bangi don
ya kabanta ban tre ban wara iki kam bat kam tam ban yashi mata ya ki kam proy jong ka sarkar kabadon hagi department beper. Baradin kata nakaliang gejungi bat kam tam mga ngasu jubab kumni ngong kapor kan sabatay. Lang ngadang day bandon ke kongres, ladang ngidey ban mino na ke kongres, lang ngidey ban lej hakanu ke parti ngin sa pentip epi. Bat lami ki social media, lami ki kubor YouTube, bat kumta teter bang ba kanes, bat katu kini ki MDC kin lej penyaso ano bat ke parti NPP. Kata kampade. Kalayat kumtu hadin katu karni benai kalajak kita ki kubor bat hadin katu kene por lawan biang ban penken mau biang ingi banong pinle kumno kataru ngimpat menjur namar baka kasur jumpat ba kampat ong AA badai tat hadis swa bangin yo bandrung bisa ke parti NPP tu ki benai kaladon ke jing musngo nakaliang jung kini alam jung ka parents body ki samla ki long kemi banong babak kanas kamlong syu kani ban syu ngap haban lumno ka meeting namar bun ki balay knyum bun ki balay mi na ka parti bun ki bala ong ba ngim don jing kerman syu hakni ka parti kam don syu jaka ban yalam yangi bat halor kata kanurim la ong yo presiden ban lum ya meeting balalum ki meeting hadu sansin sisin tangi ki samla arse sisin ya ki long kemi barlaisin kentup ki samla longpa kilong kemi kinong tre jong parti tangkawi kasur kalong bet badi ban mi no anak parti kongres para bangi yarai ban mi no anak parti kongres sunong inlet don tangkawi ka option lani kalat ki ong ba de ban lay sa parti NPP kabadang khot biang ngi hadin bangila kentaj haka arjar ka arpulai arpo ar saban point election ngi kentaj ka jing khot jong ki mentaki khot biang ngi bat kidang itenat ya ka tim kejungi ke grup kejungi bat ngilerai ban lej bat ke parti NPP karai kolong bangi de ban lej ban ya snok tilang ya ka mandate ya karai jong pajba jong ke jela ban ai ya ke jingshania ha ka parti NPP bakan yalam ya kani ka sarkar ngidai mangi kiban ya sim ka jing titkle ya karai banong bang mangiru kini ki sausnam kiba dangdon menteri ngin yasnok tilang ngin aylam ka kti kamon kti kadiang yakan ni ka sarkar nadu chief minister deputy chief minister ki MLA ki nong tre jong parti bat ki pajba no krisan jong ka parti NPP ban ngila simbe kani karai kalong bang UI haki snong ki tau haki dong ba per kani ka district ka jongi ka badang long kani ka constituency ka jongi ka badang don kam sibon ki lat jeng peroy ki kam development bat kam tam kabang UI ki jaka pule ki jaka sumar ha ki dong ki per ngidang don kam sibon badai alor kata kadaw ngila sim kan ka banta badai sim ka rai banong ngide ban ya trei ban ai ka kti kamon kti kadiang bat kan ka sarkar ngin long mangi ki try jong kan ka dong ka than ki ban pon sngo sa ka sarkar sa ki department bangin pon ko ngo ya ki jing don kam jogi snong ki tau pet kadong silang satai pet nadu soma sadu mau khlat ngap wa kaji ki snong mdon kawiru ki snong kepala rong ki surak ha ki dong ba per ki dei tang ki surak ki ba penpoi bayat lenti la pilai nang ni mo kruat sa tai sa jasyar simolen pedan musau kalpoi sa soma da pirong sa snong sa ki dong ba per empadon surak ki surak kiba kisnong gidang sa din gidang bon kisnong ban patpoy kisurok ngisngo banong bangi dewan don ke jigit kli bangi haban pan sngo tu ya kipaj ba mangingi lej sakar ni ka parti bangi mut ban lej ban yakran nang te sekretariat bat ki bahe ki jungi bat ki minister ki jungi bat ka parti ki jungi tanmar kata kipaj ba bait nakaliang ki jungi ngila ken ngila kan ba bakai ke bang dia la ngilej ban penyaso bat ke parti NPP namar ba kipaj ba ka bapau kalong bakim pediang ya ke parti NPP hanriga kipaj ba jong ke jela kila sania ke parti NPP ngi kwa ban ai ka kubor sepi kipaj ba ban ngi dakar paro ya pi tongin ya snok tilang bat kan ni ke parti
Kabakan sale iki kam peroi nak mentajungi benam tak jelahi barakawai. Ngilekran bin pebin bat kinong yalam jong ke parti NPP. Bat Chief Minister, Deputy Chief Minister bakiwi kinong yalam. Ya ki jing don kam jungi jong kani kadong athan. Banamar kata ngisngau shngan. Ngisngau dap dakajing kerman. Bakini kinong yalam kidon ya kamenta ban ya pek ban jungi. Menin tukut kajengking ang tay apo jan ketika senong syah ban poi motong bat marmar ngi pentip syau ba perston marmar lapha kontraktor ban trino klem pat yo ka sanction ngidon ni kajengki klik na ka benta kadong than kabasa syakta hakalit kawan bat shen lese hadin katukan ni benai en salaban pendep ke jengking Shibun ba kiwi ki benta. Kiba marsu dep kene election MP. Ngin ya syong bat ki pararang ba. Kilong kmi ki samla. Ngin ya perkhat ya ki kam. Ban pesngau syaka sorkar nam ta kene kadong athan. Ngim lele. Lada PEC yang i bangilit penyesok bat ke parti NPP. Henrega thong kejungi. Kajingang nut kejungi. Bangi di ban wanra ki kamproi jong kene kadong athan. Banyak keren lam ka sorkar. Ya kinu benta. Kibak kipaj ba kido. Habubun kiliang. Don ki perlok jungi. Don ki breu ki basim kabu. Hakerteng jong kejaj benriu. Bat ki paria ya kejaj benriu. Ki bishni balong Chief Minister. Ubom dai kasih. Bat ki sim kabu ya kajat benriu bat manong ba kini kile kumta kita kilong kumta bat kisim kabu ban pia ya kajat benriu jungi da ka seng de kui parti taw ki kunhun balai pujat la pusker ngakar pa di piki ba tongin ya kelaba mudno kato ka kedokti para kasih para jat benriu ngin ya penkut no mentah. Ngin ya jet mentah. Unu yalam jungi. Ubadon kejeng kerman. Uban poi sakathong man yalam ya kani kajat beri jungi. Kito kibah lah. Kibah tim se ki social media. Kibah keno ikino yalam niam. Live hujat la puskar. Kibah keren se. Haba ki komen ni kino ki bentaru. Syua katim se. Penbut pat ong sahau pra. Kan mau. Kilong pa, kilong kemi, kisamla. Kajat berujungi. Kan sasyak paria. Lengkot lengkai. Hakini kisnam ki beladap. Wat hadu kan kelimar ngila syak paria. Kasih jantia. Lai pun rusit. UDP kadai tangkawi ke parti kebayok buntam. Hat arsit. Bot nang ta. Ka VPP sausit. Kongres sausit. SSPDP. Arsit. Nang ta. BJP arsit. Lai pun riusit. Pia tukri tukra. Nang no opinio Chief Minister. Mano banjit Chief Minister. Hato omde kiamale. Kandet benriu. Baro kipat nong song. Don kibawan yalam baklai pi. Don kiba pensong city pi. Bonong bau Chief Minister udai Lucifer. Udai kusut. Uba perston ki udai kusut. Kena oleh pujat. Yau nong yalam jong kajat benriu. Bala don kajing klik. Bala don kajing syania. Bala experience. Santem ula job. Bat ngidang perkhat ba kum kajat benriu kadai bandon kajing syania. Penban pibisni la dolong Chief Minister fasile tang arbanai tang sisnam la klam kata dolong Chief Minister kiwe piong pet ba what did you say kenta jan NPP kenta di kongres kan mau bangandang don po kongres ki keno kumno ku Dr. Mukul ki keno kumno yo Konrad menta namhar
bahkan ni ketika jinglong katenrai ke bangi don ke balalong dok long senam ha ka clenching ha gitet senam jong jat beriu husiar gandet benriu kaya kalajan poi ha ka baka jat beriu kon sangam ka sajot kindon kino yalam hadin katukane mi sawi kan hun kaman sim ka bubiang mi sawi ka parti kan sim ka bubiang hatong im ladon ki noyalam jungi jong kastit ladang ya teli hakawe ka kunhun hato don na UDP hato don na Kongres hato don na NPP balengi pia yalade kani kadi ka bama hadu kata-kata ngakerpat epi nang ne sekmat tongin nong paisu kamon kadiang ngin pek ngin yet kanu ke parti ke badon uno yalam jong ke benriu ubadon ke jengkermen ban yalam yang ngiru ke besgi ngirung kenang hang ne ke parti ban pan klanyi kinong yalam jungi ki badon jengkermen ban yalam ya kani ka dong ke tan ke jungi ya kani ke jela ke jungi wan mentah pat babe yes nok tilang ban ngi ngin pan klanyi kini kinong yalam ke jungi ki badon parti NPP ngidon ni Dr. Amparin, ngidon ni Pak Prestun, ngidon kiwi-kiwi kinong yalam. Iban simti ban yalam ke jala. Sobha. Ngakar pari di pi. Ngalatam khadwai minit. Ngalatam khadwai minit. Ngan pun kuno Mario Sya sim sa pensitom election commission dan re tangkawai swab ngin yami nang ni ngakwa banai kublai pi baro sa sisin tongin ya le da ka jigi kli dangin ya kan mau no mentanang ni skmat ba ka jaj beri ko jungi ngidon kam kinu yalam ngidon kam man ya teli ngidon kam man punyo bon ki emele bangin yo ban yalam banginom don syu ka to ko bisni ka piun banginom don syu ka to ka jinga ka dokti bat ngin yo ya ka jing song sngany hakis ki por bandangwan nginyo ya karoy kapar bat kum tater kublai sibon na matakan ya por baro kaba pila ai pila ya syaban ngi ban ngai skam ngi nang kendu ubakarna sudon ngi bastelin don ngi ngila don lang mentah ka parti NPP ban train nak tajong pi nginom pet nang ni nginom mare nak khmat jupi ngin persang ban yaj nak wi ka snong sakwi pat nang ni sakmat ban ya slok bat pi ki khun samla ngin sapulong ka meeting ka ba ban perkhat ya ki kam jong ki samla ngin pelong ya ki program ki fair haman la ki dong ban ai ki training ki coaching ki kun samla haka kumno bakin wat kam jam kumno bakin yale ki interview kumno ki kre nam ta kam spy ki kam pelit ban kum tar ter ngim dei ka parti ban hla ban ya sat surok ngim dei ki parti ban mi wadan ban blok ki kali ban khang so office ban kum tar ter ide parti ban tei ki kun samla bari pajba jong di dong than blen kur ku do leit suk leit san ngin sanang kendo me aka khat khnai terik son ya ka sap ka jopi ha ka dur jong ka kot kublai si hajarngu ya pi baro kublai sibun barit nam ta kita kitin bat kum joro nam ta kajing ai kublai nang ka jong ilang baro ibarit da jer bat ila ai kublai nam ta jong i we baro te ngila poi se ka bakut bat ka por ka lakut te haswa ban penkut nga kerpat ya ki volunteers bat sobha bat nomia phet nang ne adin balawai sobha ban alumno kini kisuki bat ban bu no ha sijaka kenang ba ni bat penkit no bat kawai ki jeng kerpat kalong kumni kita kinong yalam naki senang ba pher sobha dalawai nang ne se lej hayeng jong ibarit karnes nak pentaban penbej ya ki kam ki